Dorbar Shnong Chutwakhu Jowai mynta ka sngi ka la pynhap pyrda ïa ka jingrakhe dap 100 snem ne ka Centenary Jubilee Celebration ha ka jingïalang ba la pynlong ha madan Jrisalen Jowai. Ïa kane ka jingrakhe ba shi snem lynter la wan ban plie pyrda ïa ka ha ka 10 tarik u Kyllalyngkot 2025 da u Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Conrad K Sangma. Kumta, ha kane ka sngi pynkut 27 tarik u Nohprah 2025 la wan ban don lang naduh u MLA ka thaiñ u Ma Wailadmiki Shylla kum u kongsan, u MP ka Lok Sabha u Dr. Ricky A J Syngkon, u MP ka Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, u Waheh Shnong Ma P W Lyngdoh, ki nongkitkam shnong kynthup ïa ki barim bad ki bathymmai, nalor ki waheh shnong ka sor Jowai bad ki nongshong shnong kiba la mih shitrhem naduh ki khynnah, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa bad ki riew tymmen. Baroh kiba ai jingkren ha kane ka sngi ki la ai ka jingïaroh ïa ka Dorbar Shnong Chutwakhu kaba la lah ban jam shaduh une u mawmer jong ka jingïaid lynti ba 100 snem. Da kaba ong, kane kam dei kaba suk ha ka jingïaid lynti, hynrei kine baroh ki jingjop jong ka shnong dei ka jingïatreilang bad ka jingïasnoh kti lang jong baroh. Kum ka shnong ka la ai khublei ïa ka sorkar ba ka la ïarap ïa ka shnong ban pynïaid shakhmat ïa ki kam pynroi hapoh ka shnong naduh ki surok, ki umbam umdih, ka ïing dorbar bad kiwei. Ïong ka dorbar shnong ïa u. Ka mynsiem jong ka jingkmen, nga shim ïa kane ka lad ïa ka ban pynbna paidbah, ban pyllait paidbah ruh ïa kane ka thung sah kynmaw, ka Centenary Jubilee Celebration jong ka Dorbar Shnong Chutwakhu Jowai. Kawei kyrkhu ïa kiba pule kane ka ki jingthoh kiba don ha kane ka thung. Shim ïa kane ka kabu bad sa shisien wa kane ka Centenary Jubilee Celebration man ko ko pyndap da i jingkmen, da i jingsñiawbha, i jingsah kynmaw bad khamtam u kyrsu ko ïa i jingsñiaw ïong uwi pa uwi ki nongshong shnong ïong ka shnong Chutwakhu u dang man ki kiwa khreh shitom wow pynku ïa ka shnong Chutwakhu. Te da kine ki kyntien kam da pynhiar ïa kane ka lama nga declare wa ïa kane ka Centenary Jubilee Celebration ïong ka Dorbar Shnong Chutwakhu da man u da kut. Khublei shibun. Nga ïa u approach road u da rap da suk da lai ka wan ïa ki nongshong shnong bad ym toh ruh kat ïa ki nongshong shnong hynrei ïa baroh hi ki pynemkam ïa kane ka Dorbar Hall. Bad lyngba ïong ka jingwan ïong ka Meghalaya Games ha une u snem u da dep da ïoh u pynmiat pynbha ïa kane ka indoor hall ka ïong ki. Bad ka thong ïong nga ka khmat ka katte. Ko man man da chong man la ïeng ïa jong wan ki program du pher du pher. Bad khamtam ha ki artylli ki program ki u man kongsan bha ïa ka ri ïong i ka te toh ka Independence Republic. Toh ka ka ko jong pynji bha ïa ka mynsiem ka ïong nga. Ko pyn ktah bha u pait ngi toh ïa kane ka madan ka ne ka toh ka jong. Wa nga sngew nguh ïa kane ka shnong. Wa nga da heh da san. Nga ong ïa phi, haduh kane ka kyrdan kaba ïoh ne, toh ka jingkyrchan jong phi. Ym da ka jingkyrchan jong phi ngan ym ïoh u man u MP jong ka Rajya Sabha, lane ka Council of States haitai hapoh Delhi. O, nga ju ong ha ka Shullai. O, ka kamram jong i ki nongmihkhmat toh ka duty jong i. U i man i, kam ong u ma Wailad man u MLA, toh ka jingkyrchan jong phi. Man u minister, toh ka jingkyrchan jong phi. Phi ba ïoh ïa kane ka burom, ïa u Doctor Ricky leh kamjooh. Te ka wan wan ka kam u leh ïa bynta jong phi. Ham mut u leh bha ïa Ha kane ka jingsniew, ka jinghiar ne ka jingkiew, ka jingduk ne jingriewspah, jingkhuid ne jingjakhlia, la ka long ha u briew u briew shimet, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ha ki shnong ki thaw, ha ki imlang sahlang, ha ka ri bad ka jaitbynriew, bad ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka shong eh ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka jong ngi. Haba nga pyrkhat ïa ki kyntien, ki ktien pyrkhat, ka khot ïa ngi ba ngin long kita, ym kiba pyrkhat ïa lade, ym ba long selfish.